kublai phi parlok saisien ngakwa ban pen kan mau biang ye phi ba ka khat ar khat lai ban khat sau tarik jong ni banai December in sa pelong ye ka Jingiaseng Ialap hanong ba Shillong ha Mawkhar ha khasi national dorbar hall te kumta ni khot sau bhai phi ni aware phi banwan sha ka ni ka Jingiaseng ka bakerpang ka bangin sa pelong halor ka theme jong ka Jingwan Arsien jong Jisu Khrist ka Jingwan Arsien jong Jisu Khrist ka long ka jingkerman jong ki breu baro lang ba ki artabat hagini ki laisngi ikwaban kuran shapang kumno Jisu unwan shakane ka perthai kata gamut shapang kar kumuwan ka jong Jisu kamut ayu haba ka Bible ka ong ba Jisu Khrist unwan kumunong to kamut ayu haba ka Bible ka ong ba anamdan menuru batep ya ka por ka Jingwan jong u handai tangu pa ubah benai nang tangi kwaban kuran ru shapang ka jingrong no kamut ayu ka jingrong no kat kum ka Bible sibun ki jingkai bakla ki mi hakani ka perthai ki bapen kelumar jing mut ya ki babun ki breu ya ki bangat ru kumju bat khamtame ni kwaban ban bha shapang ban pen krat kumno ban long bala pen krat le se phila ju sngo bun sen long bala pen krat henrai phimpat shai kamut ayu ban pen krat te hakini ki sngi phin sayo sngo dalade nakakten ka jong ublai ba phin tep shai kumno ban long bala pen krat ki khubor ki bangin sakran hakini ki laisngi ki long ki bakan jaman sem bad ban kan teu ya Jisu Khrist te kumta ngakhot phi ban ya werlang ye ki parlok ki jong phi ye ki bahayang bahasam jong phi banwan sngap ya ka khubor nakakten ka jong ublai kabala ban pen kala ba thau thmai ka jingim jong phi kabala ban pen khlan ya ka jingat ka jong phi bade ka jingat dai ka jong phi baru Jisu Khrist bat khamtam ban pelong e phi ki bala pen krat nak benta ka ni ka sngi ka ba crown jong ka Jingwan Arsien ka jong Jisu Khrist ti to blain kur khui phi tar hadung ine sham ha ka to ka sngi blai shibun